Khublei shibun eh. Na ka liang ka jong nga nyngkong eh nga kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei uba u nongbuh, u nongthaw, u nongpynlong bad u nongpynim, u nongsiewspah u jong nga u jong phi. Uba la ri, uba la sumar kyndong ïa nga ïa phi lyngba ki angel ki bakhuid ki jong u, u la da, u la ker, u la pyllait na shibun ki jingma ki jingmynsaw. Bad da ka kti kaba sbun ka jong U Blei u la theh kyrhai ki jingkyrkhu bad u la pyndap ïa ki jingdonkam ka jong ngi ha ki met ki mynsiem. Bad U Blei uba kynrei ka jingisynei bad uba dap da ka jingïeit ruh, lyngba U Mynsiem Bakhuid u jong u, nga da sngewnguh eh ïa U Blei, nga ai ka burom sha U Blei ba u la pynshait bor ïa nga bad ïa ngi lang baroh. Bad khamtam eh ba ngi dang lah ban ïoh ïa kum kane ka lad ban pynphriang ïa ki khubor na ka ktien ka jong U Blei lyngba kine ki lad ki pathai ha ki social media. Ka juk stad kaba stet eh ban pynphriang ïa ki khubor ha kine ki sngi kiba mynta. Te nga kwah ruh ban ai khublei ïa i Kong Baphylla Lyngdoh, iba la trei shitom ban pynurlong ïa kane ka channel ka IYC da ka Khasi. Iba la trei shitom lyngba kane ka ministry ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh, ban khot ïa ki nongkren. Nga kwah ban ai khublei ruh ba phi la ai bynta lem ïa nga ba nga lah ban ïasam ïa ki khubor jong ka jingsneng jingkraw ha kane ka channel. To ai ba U Blei un nang ïakyrkhu ïa phi Kong Baphylla bad kumjuh ïa ka team ka jong phi baroh kawei. Nga kwah ruh ban pdiang sngewbha ïa ki khun samla shynrang bad kynthei, ki longpa ki longkmie ruh kumjuh, bad khamtam eh ki paralok kiba dang thymmai kiba peit ïa ki khubor lyngba kane ka channel. Te shuwa ba ngan jam shaphrang, to ngin pyndem la ki khlieh ka jingduwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, uba dap da ka jingïeit bad uba kynrei ka jingisynei, U Blei uba ïakyrkhu, uba ïapyndap ïa ki jingdonkam ka jong ngi met bad mynsiem. U Blei ruh uba la plie lad plie lynti ba ngi dang lah ban ïasyllok ïa ka ktien kaba im ka jong u lyngba kane ka juk stad kaba mynta ha ki social media. A Trai, to kyrkhu ïa kane ka ministry bad khamtam eh ïa kane ka por katba ngi ïasyllok lang ïa ka ktien kaba im ka jong me ba ngin ïoh ïa ka jingsneng ka jingkraw. To pyndap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me, to hikai A Trai ïa ngi. Bad khamtam eh ruh to ïalam ïa la u shakri u barit jong me, ïa kaei kaba un ïasam kan long ka jingkyrkhu ïa ki khun samla bad ïa ngi lang baroh. To da map A Trai ïa ki lait ki let ki jong ngi, ki pop kiba ngi pynsngewsih ïa me. Ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, ha kaba ngi ïa duwai, ngi ai ka burom sha U Blei uba Kpa. Mynta shaduh ki bymjukut ngi duwai. Amen. Ha kaba ïadei bad kane ka subject kaba nga la ai ha nga, physical and emotional ha ka ktien nongwei, ïa kaba la pynkylla, ïa kaba la ong ha nga ba ngan kren shaphang ka jinglong doh bad ka jingsngew ne ka jingkhih jingmut. Kaei kaba nga kwah ban ai ka jinglamphrang ha kane ka por ka long, nga kwah ban pule na kawei ka kot ba la thoh da ka shakri ka jong U Blei, Messages to the Young People, ïa kaba la pynkylla Khasi, ka khubor sha ki samla, na ka sla kaba 532, na ka paragraph kaba 3, kum ki kyntien jong ka jinglamphrang. Lada ïa phi la kyrkhu ban ïoh ki kmie ki kpa kiba sheptieng Blei, to wad jingsneng na ki. To plie sha ki ïa ki jingkyrmen bad ïa ki jingthmu jong phi. To nang ïa ki jinghikai kiba ka jingïashem ka jingim jong ki hi ki la hikai. Bad ïa phi yn pyllait na shibun ka jingpang dohnud bad mynsiem. Halor baroh, to pynlong ïa U Khrist u nongai buit, u nongsneng jong phi, to pule ïa ka ktien jong u lem bad ka jingduwai. Kum u samla uba la ïaid lyngba ha ki por kiba la leit noh bad mynta uba la shongkurim, nga kwah ban ong, ïa nga la kyrkhu shisha da kita ki paralok kiba ïeit ki jong nga, kiba nga ñiew ïa ki kum ki paralok kiba jan eh, wat la Ki la long kum ki kmie ki kpa ïa nga. Kiba la ju pyni, kiba la ju sneng, ju kraw ïa nga. Bad khamtam eh ban kdew ïa ka lynti, kaei kaba dei bad kaei kaba lait, hashwa ba ngan seng ïa ka ïing ka sem, ka longïing longsem kaba thymmai. Nga kwah ban kyntu ïa phi ki khun samla, lada phi ïoh ki kmie ki kpa kiba riewblei, wat jingsneng na ki. Lada phi don kiba la heh la san, ki tymmen ki kro, ki long kpa ki long kmie, ïaleh ban ïalong paralok bad ki haba ïoh ïa kiba riewblei. Namar shibun kiei kiei kiba ki la ïaid lyngba ha ka jingim ka jong ki. Don ki jingsngewsih, ki don ki jingkmen, bad ki don shibun kiei kiei kiba ngi dei ban ïaid bad kiba ngim dei ban ïaid. Te nga kwah ban ai ïa kane ka jingkyntu kum ka jinglamphrang. Ha kaba ïadei bad kane ka subject, ka jinglong doh bad ka jingsngew ne ka jingkhih jingmut, nga kwah ban ong ba ym tang ha kiba la shongkurim, wat ha ki khun samla ruh ka don ka bor ktah kaba jur, kaba ktah ïa ka jinglong doh bad ka jingsngew ka jong ki haba ngi kren shaphang kane ka subject. Ki don shibun kiei kiei kiba long kum ka jingmyntoi, ka jingbha ne ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki haba ngi kren shaphang kane ka subject. Ki don ruh shibun ki bynta kiba long kum ka jingbymshait bymkhlaiñ, kum ka jingsniew, nga lah ban ong kum ka jingtim ha ka jingim jong ki haba ngi kren shaphang kane ka subject. Haba ngi kren shaphang kiei kum kita kiba long ka jingbha, ka jingmyntoi ne ka jingkyrkhu ha ka jinglong doh bad ha ka jingim ba ka jam mynsiem ne ka jingsngew emotional kaba ngi kren. Nga kwah ban kren ïa kane ka subject khamtam eh ha kito kiba la shongkurim, kiba la seng ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Kawei ka nuksa kaba nga kwah ban ai. Bunsien ngim ju sngewthuh ba ha ka jinglong doh, ba ka jinglong doh ka ktah ïa ka jingsngew, ki emotional. Bunsien ngim ju sngewthuh ba kaba ktah ïa ka jinglong doh ka wanrah ïa kata ka jingpang jong ka jingmut jingpyrkhat, ki emotional, kaba poi ha ka jingduh kha mynsiem kaba ngi ong ha ka ktien wei ka depression. Kawei ka nuksa kaba nga kwah ban ai. Teng teng ngi ki shynrang ngi ju pyrkhat ba ka kam ka jong u shynrang ka dei ka kam kaba khiah eh, ba u shynrang u hap ban kit ban bah, u hap ban trei shitom ban pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong u. Ngi ju pyrkhat ruh ba ka kam ka jong ka kynthei kaba shong ïing, kaba peit tang ïa ka ïing, ka dei ka kam kaba sting eh. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban pyni ïa ki katto katne ki bynta kiba ngim poi pyrkhat ba kum kine ki jingïashem ka ju wanrah ka jingktah ha ka jinglong doh bad khamtam ruh ha ki emotional, ka jingsngew ne ka jingkhih jingmut kaba ktah jur bha ka dei ha ki kynthei. Nga la long u kpa uba mynta nga la don saw ngut ki khun. Nga la ju pyrshang ïa lade ban don ha ka jaka jong ka kmie, ha ka jaka jong ka kynthei, ban pyrshang baroh shi sngi ban trei ban peit ïa ka kam ïing kumba leh ka kynthei. Kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi, kam dei kaba suk. Ka kam ka jong ka kynthei ka dei ka kam kaba khia bad kaba eh haduh katta katta. Wat la ngim ïohi kumba ki kit ki bah. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong, ka dei ka kam kaba i kumba 24 kynta, ka dei ka kam kaba ki hap ban kit ban bah ban leh lut ïa kiei kiei baroh, naduh i barit haduh i bakham khraw. Teng teng lada ngi ki shynrang kiba la shongkurim ngim lah ban ïakyrshan lem ïa ka kynthei ban ïarap ïa kita ki kam ïing kam sem. Bunsien ngim ju tip ba ka kynthei ka don ruh ïa ka jingpang kaba ktah ïa ki emotional, ki jingsngew ka jong ka. Teng teng ngim ju sngewthuh ba ki ïoh teng teng ïa ka por ka jingbym jahthait. Kaei kaba nga kwah ban ong, lada ngi kyrshan ïa ka kynthei, wat ïa u shynrang ruh, nga kren lang ha kajuh ka por, ba ngin ïoh ïa ka jinglong doh kaba shait, kaba khlaiñ, kaba wanrah jingkyrkhu, kaban wanrah ruh ïa jingkyrkhu ha ki jingsngew ne ki jingkhih jingmut. Ngi donkam ban ïatrei iwei ïa iwei. Hooid, ki don kiba u shynrang bad ka kynthei ki ïatrei lang ïa kajuh ka kam, lehse kum ka kam ki bynta, ki kam office kaba nga kwah ban ong, lane ka kam hikai. Ynda la poi ha ïing, teng teng u shynrang u pynjah thait ïa lade, u thiah, u dem lane u peit kot khubor. Teng teng ka kynthei ka hap ban shet ban tiew. Kaei kaba nga kwah ban ong, ha ka jinglong doh ngi hap ban ïatrei lang. Ka bynta kaba u shynrang u hap ban leh ïa ka kam ka jong ka kynthei. Ki don ki culture, ki don ki rukom, ka dustur jong kino kino ki jaitbynriew ba u shynrang um lah ban trei ka kam jong ka kynthei. Hynrei nga kwah ban ong ha kane ka por ba ngi hap ban ïeh ïa kita ki jingsngew jong ki dustur. Ngi hap ban wanrah ïa ka koit ka khiah ha ka jingïadei jong ka jinglong doh ba ngin ïa kyrshan iwei ïa iwei. Don shibun ki nuksa. Nga kwah ban pule na ka ktien ba la pynsah mynsiem ka jong U Blei. Ka shithi sha ki para bangeit ha Ephesos ïa kaba u apostol Paul u thoh, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 25 nangta kaba 28. Ki shynrang, to ïeit ïa la ki tnga, kumba U Khrist ruh u la ïeit ïa ka balang, bad u la aiti noh ïa lade na ka bynta jong ka. Kumta keiñ ka dei ïa ki shynrang ban ïeit ïa ki tnga jong ki, kumba ïa ki met jong ki hi. Jar uba ïeit ïa la ka tnga u ïeit ïa lade hi. Kaei kaba nga kwah ban ong, jar uba ïeit ïa la ka tnga u ïeit ïa lade hi. Kaba mut lada phi kwah ba ka ïing ka sem ka jong phi, ha ka jingïadei jong ki ar, ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ha kaba ïadei bad ka jinglong doh bad ka jingsngew, ngi dei ban ïa kyrshan, ban ïa ai mynsiem iwei iwei, ban ïa trei ryngkat. Nga kren ha ki longïing longsem baroh kum ki Khristan kiba shisha. Haba U Blei u la dep thaw ïa ka pyrthei ha ki hynriew sngi bad ïa kiei kiei baroh u la shu kren, wat ïa ki mrad. Ha ka sngi kaba hynriew U Blei u la thaw kyrpang ïa u briew da ki kti ki jong u hi. Bad haba u la dep thaw ïa u, uba kyrteng u Adam, U Blei u ïohi ba ka don ka jinglong thylli ha ka jingim jong une u jingthaw uba kyrpang ka jong u. Bad U Blei u thaw sa ïa kawei ka briew kaba kyrteng ka Im. Sa kawei ka jingthaw ka briew kaba kyrteng ka Im. Bad ka Baibl ka ong kumne. Genesis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18. Bad U Trai uba U Blei u la ong ruh, ym bit ba uta u briew un sah marwei. Ngan thaw ïa u ka nongsumar lem kaba biang. U Blei u ong, ngan thaw ïa u ka nongsumar lem kaba biang. Nga ngeit ngi sngewthuh haba ong ka nongsumar lem kaba biang, kaba mut kata kaban ïa kyrshan lang, kata kaban ïa ai mynsiem lang. Te ha kane ka por, na ka bynta shynrang bad kynthei, to ngin pyrkhat bad ngin puson. Lada ngi kwah ïa ka jingkoit jingkhiah, ïa ka jingkyrkhu ha ka jinglong doh bad ka jingsngew, ngi dei ban ïatrei ryngkat, ban ym ïa buh kyrdan ma nga uba kham khraw, phi kiba kham hapoh, lane ma nga kaba kham halor, phi kiba kham hapoh. Ngin ïatrei lang lada ngi kwah ïa ka jingkyrkhu kaba khraw ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Ban bteng biang ha kaba ïadei bad kane ka subject, ka jinglong doh bad ka jingsngew. Kumba nga la ong, kiei kita kiba long ka jingbha, ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu, bad kiei kiba long kum ka jingbymshait bymkhlaiñ, ka jingsniew lane kum ka jingtim. Kaba ha khmat eh ruh kaba nga kwah ban kdew, ka dei ka jingshongkurim ha ka rta kaba la biang eh ka rta bad ka jingshongkurim kaba dang khynnah eh. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, u briew lane ka briew kiba la ïashongkurim ha ka rta kaba la biang pura ka rta, ka don ka jingbha, ka don ka jingmyntoi, ka don ka jingkyrkhu kaba khraw ha ka jingim ka jong ki, ha kaba ïadei ha ka jinglong doh. bad ha ka jingsngew. Namar ba ha ka jinglong doh ki long kiba la san, kiba la pura bha. Bad kumjuh ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki ki la kham san kham rangbah, ha kaba ka ktien nongwei ki ong ki la long mature. Haba u briew ne ka briew ki la long rangbah ha ka jinglong doh ka jong ki, ka don ka jingmyntoi kaba khraw kaba ki lah ban ïakyrshan iwei iwei ban kit ban bah ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ka lade bad khamtam eh ïa ka ïing ka sem. Ki kham lait ruh na shibun ki jingpang jong ki jingmut ki jingpyrkhat, ki jingkhih jingmut kaba ngi ong ki emotional. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi, teng teng ka long kaei kaei kaba sngewsih kaba ngim poi pyrkhat, ki jingmih ki bym sngewtynnat kiba long kum ka jingpang, kiba long ruh kum ka jingtim. Dei namar ka jingshongkurim kabym pat biang karta, lane nga lah ban ong ha kiwei ki kyntien ba dang khynnah eh. Nga kwah ban pule na kane kajuh ka kot, ka Khubor sha ki Samla, ka sla kaba 55, na ka paragraph kaba nyngkong kaba long na ka lynnong kaba 153. Hangne la thoh bad la ong kumne: Ki jingshongkurim khlem pat biang rta ki long kiba pynmih ïa ki jingsniew jingthylla ba bun bah kiba don mynta ki sngi. Lymne ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka met ka phad, lane ïa ka jingkhlaiñ ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ, la pynmih da ka jingshongkurim sha kaba la rung ha kata kaba dang rit jong ka jingim. Halor kane ka subject, tang khyndiat eh ka jingpyrkhat sani la pynlong. Kaei kaba nga kwah ban kdew ha kane ka por, ba ngim dei ban pynshlur ïa ki khun ki kti ka jong ngi, lane ïano ïano ban shongkurim ha ka rta kaba dang khynnah eh, ka rta kaba pat biang pat ih. Balei nga ong ïa kane? Bun ki jingmih ki bym sngewtynnat. Haba shongkurim ha ka rta kaba pat biang eh, ki don ki jingmih ki bym sngewtynnat kiba long kum ka jingtim. Haba ka jinglong doh ka doh ka pat san pura, ka don ka jingshitom ha ka kynthei. Ka don ka jingshitom ha kine ki ar, u shynrang. Namar um pat long uba khlaiñ, um pat long uta uba lah ban long rangbah ha ka met ka phad, um lah ban kit ban bah ban trei shitom ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ka ïing ka sem. Bad bun sien ruh, namar ba pat long rangbah, dang ïa long khynnah ha ka shongkha shongman, ki wanrah shibun ki jingbymshait ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingpang jong ki jingsngew, ki emotional, kiba wanrah sha ka jingduh kha mynsiem, ka depression kaba ngi ong ha ka ktien nongwei, ka jingleh kulmar ïa kiei kiei baroh, namar ka jingshongkurim ha ka rta ba dang khynnah eh. Sngewsih ban ong ba bun kiei kiei ki jingmih ha ki kot khubor dei lyngba ka jingshongkurim kaba dang khynnah eh. Sa kawei ka nuksa kaba nga kwah ban kdew ha kane ka por. Teng teng ha ka jinglong khynnah, haba la shongkurim dang khynnah eh, ym pat sngewthuh ban bat ïa kita ki jingsneng jingkraw jong kiba la heh la san, lane ban pyrkhat sani ïa ka lawei jong ka ïing ka sem. Ka don bun ki bynta. Sa kawei ka bynta kaba nga kwah ban ong ba ha ka jingshongkurim, ha ka jinglong kaba dang khynnah eh, ki don ki bynta kiba ki hap ban wad jingïarap na la ki jong ki kmie ki kpa ki jong ki ban pyndap pynbiang ïa ki. Teng teng ka pynlong ïa ki ruh ban ym sngew rangbah ha lade ba nga dei ban kit ïa kane, ba nga dei ban kit ïa katai. Te kine kiei kiei baroh haba ktah ïa ka jinglong doh, ki ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, haba ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka ktah ïa ka jingleh kulmar. Te kane ka mat ka dei kawei kaba nga kwah ban ong ba ka don ka jingïapher, ka jingkyrkhu bad ka jingtim haba shongkurim ha ka rta kabym pat biang eh ka rta bad ha ka rta kaba la ih bha ka rta lane ba la biang pura. Sa kawei pat ka mat kaba ngim dei ban sngew lehraiñ ban ïohsngew ïa kane ka bynta haba ngi ïakren shaphang kane ka subject, ka jinglong doh bad ka jingsngew emotional. Kaba ngim dei ban sngew lyngrai ka dei ka jingkwah brai lane ka jingkwah jong ka doh ha ka shongkha shongman. Ha ka ktien nongwei ngi ong sex. Ba teng teng u shynrang bad ka kynthei kiba la shongkurim ki hap ban sngewthuh ïa ka bor ka jong ki, ka chemistry jong u shynrang, ka chemistry jong ka kynthei. Nga lah ban ong ba ka jingkwah ka jong u shynrang ka kham long halor ban ïa ka kynthei. Lane ka jingkwah jong ka kynthei ka long kham halor bad u shynrang u long ba tlot. Bun sien kum kine kiei kiei baroh kiba ïadei ha ka jinglong doh ka wanrah ïa ka jingïajot ïapra, ka wanrah ha ka jingïalong aliang wat ka jingïaklim. Namar ba ka don ka jingbymsngewhun shiliang lane ka jingbymsngewhun jongno re jongno na pdeng jong ki. Kane ka dei kawei ka bynta ka subject kaba eh bad kaba khraw ha kaba u shynrang u hap ban sngewthuh ïa ka kynthei, ka kynthei ka hap ban sngewthuh ïa u shynrang. Ka jingïasngewthuh jingmut iwei ïa iwei. Ym ban long kum ki khla. Ka don kawei ka jingthoh ïa kaba ka shakri ka jong U Blei ka thoh, ïa kaba la thoh ha kane ka kot ka Khubor sha ki Samla ka sla kaba 568 kaba nga kwah ban pule ha ka paragraph kaba nyngkong. Ha kane ka juk ba stet kaba sniew bad ba la troiñ eh ïa kine kiei kiei ym shym la pyrkhat satia. Ka jingkwah ba brai ba awria ka synshar donbor bad kan ym pyndem sha ka jingsynshar. Wat la ka jingtlot, ka jingjynjar, ka lanot bad ka jingïap ki long ka jingmih na ka jingsynshar jong ka. Ïa ki kynthei la pynbor sha ka jingim jong ka jingeh, ka jingpang jingktha bad ka jingshah shitom. Namar ki jingkwah brai bym lah synshar jong ki shynrang kiba bat ïa ka kyrteng ka nam kum u tnga. Yn kham dei pynban ban khot ïa ki ki mrad. Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ha kaba ïadei bad kane ka bynta kaba nga la pule. Ki don ki bynta kiba u shynrang u hap ban sngewthuh ïa ka jinglong doh jong ka kynthei kaba tlot. Ma ki don la ki aïom, ki don la ki por ha ka jingim ka jong ki kiba ki hap ban sngewthuh. Ym tang namar ba nga la dei u lok lane u tnga ba nga lah ban leh kaba mon. Kane ka dei ka bynta kaba ki hap ban ïasngewthuh jingmut. Ka kynthei ïa u shynrang, u shynrang ïa ka kynthei. Nga ngeit phi ïoh kem ïa kaei kaba nga kwah ban ong, khamtam eh kane ka khubor ïa kiba la shongkurim. Nga duwai ha kaba ïadei bad kane ka subject ba phin long kiba koit kiba khiah ha ka met kaba ka phad ka jong phi, khamtam eh ka jingmut jingpyrkhat. Bad khamtam eh kaei kaba nga kwah ban ong ba phin ïa duwai halor kane ka bynta. Nga kwah ban pule na ka ktien ba bsah mynsiem ka jong U Blei, ka shithi kaba u Petros u thoh, ka shithi kaba nyngkong ha ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 7. Hangne ka ong: Ko phi ki shynrang kumjuh, to da shong lem bad la ki tnga katba kum ka jingtip bha, da kaba ai burom ha ka tnga kum ha ka khiew ba kham tlot, bad kum ha ki nongïoh bynta lem na ka bynta ka jingaiei ka jingim, khnang ïa kaban ym pynpep noh ïa ka jingduwai jong phi. Ka mat kaba nga kwah ban pule biang ka dei kane: Da kaba ai burom ha ka tnga kum ha ka khiew ba kham tlot. Ym tang ïa ki shynrang, hynrei wat ïa ki kynthei ruh. Da kaba ngin ïa burom markylliang. Kumba nga la ong, haba don ka jingshait jingkhlaiñ ha ka met, ka don ka jingshait jingkhlaiñ ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jingsngew, ka jingkhih jingmut, ki emotional. Haba don ka jingbymshait bymkhlaiñ, ka jingleh kulmar ha ka met, ki mih ki jingleh kulmar kiba ktah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, bad khamtam eh ki jingleh kulmar kiba wanrah ïa ka jingpynjah burom ha ka longïing longsem ka jong ki, ha ka imlang ka sahlang, ha ki kur ki jait, ki kha ki man, bad khamtam eh ha khmat U Blei. Ha kaba ïadei bad kane ka subject ki don shibun ki mat, hynrei namar ba ka por kam shah, kaei kaba nga kwah ban pynkut ha kane ka por, kumba ka ktien ba bsah mynsiem ka jong U Blei ka ong, ba ka jinglong doh, ka jingkwah brai jong ka doh ka long marpyrshah ïa ka jingkwah jong u mynsiem. Kum u Khristan lane ka Khristan, ki briew kiba shisha ka jong U Blei, ïa khamtam eh ïa kiba la shongkurim ha kaba ïadei bad kane ka subject, ka jinglong doh bad ka jingsngew emotional. Kaei kaba nga kwah ban ong, ba ka jingim ka jong ngi kum u Khristan lane ka Khristan, ngi donkam ban pyni bha ïa ka lade da kiei kiei kiba itynnad, da kiei kiei kiba sngur jong ka jinglong shida ka jong ngi, jong ka jingjemnud ka jong ngi, kaba ngi ïoh na U Khrist. Da kaba ngi lah halor kane, ngin ïoh ïa ka jingshait ka jingkhlaiñ ha ka met bad ha ka jingsngew. Nga kwah ban pule na kane kajuh ka kot, ka khubor sha ki samla, ka sla kaba 532, na ka lynnong kaba 148. Ka ong kumne na ka paragraph kaba ar: To ai ïa kawei pa kawei ka jingjam sha ka jingïalong lok bad ka jingshongkurim, yn pynpaw shai da ka jingshida, ka jingsylla, ka jingsngur bad ka jingthmu ba shitrhem ban pynsngewbha bad burom ïa U Blei. Ka jingshongkurim ka ktah ïa ka jingim ba hadien ha baroh ar, ha kane ka pyrthei bad ha ka pyrthei kaban sa wan. U Khristan ba sngur un ym pynlong ki jingthmu ïa kiba U Blei um lah ban pdiang mynjur. Kaei kaba nga kwah ban ong shuh shuh, lada ngi ïa pyrkhat eh tang ïa kata ka jinglong doh, ka jingkwah jong ka doh, to tip ba bun kiei kiei ki pynlong ïa ngi ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Kum u Khristan bad ka Khristan kaba shisha, kynmaw, to ai ba ngin kup ïa kane kawei ïa kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi kaba nyngkong ka jong u Petros, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, ka ong kumne: Kiba ka jingpynibha jong ki to ai ba kan ym long tang kaba shabar, ka jong kaba thaiñ shñiuh bad kaba deng ki jingdeng ksiar, lane kaba kup ki jaiñkup. Hynrei to ai ba kan long uta u briew ba la rieh jong ka dohnud, ha ka jingpynibha ka bymsep ka jong ka mynsiem ba jemnud bad ba jajar, kaba long eh ha khmat U Blei kaba kordor eh. Kaei kaba nga kwah ban pynkut ha kane ka por ka dei ïa kine ki bynta, ba ngin ïoh ïa ka jingkhiah krad jong ka jinglong doh bad ki jingsngew, physical and emotional. Ngi donkam ban long ki briew kiba riewblei, kiba im ha ka jingduwai, kiba ïa pule ïa ka ktien ka jong U Blei, bad khamtam eh kiba ïai kwah dik dik ban kup ïa kata ka jingbhabriew jong kata ka shapoh, da kaba ngi kup ïa ka jinglong kaba bha, ka jinglong shida, ka jingjemnud, khamtam eh ka jingïeit. Haba ngi ïoh ïa kine kiei baroh, ngin ïoh ïa ka jinglong doh kaba khlaiñ bad ka jingsngew kaba khlaiñ, physical and emotional kiba khlaiñ. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh. Nga ngeit kine ki mat kiba lyngkot eh kiba ngi sam ïa kine ki khubor kin long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi lang baroh. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi sa shisien na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.